Haka jingmi sekmat ban kendu ya ke parlok nong shong shnong ka thany sning na ka wai gasngi sha ka wai pat kumu nong elam ka kanhun sning People's Front u Dr. David Lengdo ubala mi sekmat da ka jingyu i ya ka jingdon kam ka thany ya ki babun ba ki kam ban penbha ya ka imlang gas alang bat ban long sur jong poj ba sigi bos sarkar Henry haga jingai lenti usiam ba shibun ki jingdawa bat ki jingdon kam jongi paj ba ka thany sning bat la ban shupej bat ap ya ka por ban yo ya kalat ban mi khmat ya ka thany Henry kat ba ka jingai lenti kadang beteng ulan nang yarap ya ki badon kam ya ki jingarap menta ka sngi u Dr. David Lengdo ula IT saya ka weipat ka ying ka baladepan pensiona ka badai ha ka shnong jung uhi ha umran dairi kene ka ying ka dei sha ka long ying long sam jong ka kong toira warjri kabadai ka long kmi ka badan riungut ki khun laingut ki khun kan thei bat laingut ki khun sinrang Henry uwe khun sinrang ba hedu ula khlat no bat menta ka don nya sangut ki khun ki badan bat kene ka long kmi arngut ki sinrang bat laingut ki kan thei hagene ka sngi ka bla IT ya kene ka ying ka bala depan pensiona u Dr. David Lengdo ula lej ban ye kendu ye kete ka long ying rengkat berki khun jongka rengkat ru ka jingwan sakhilang jong ki paramarjan ki baya kemen lang halor ka jingyo jong ka kong toira warjri ya ka ying ka bapaka bat ka bala scam namar kumba kalong baro sikata kila shwe shong ya sa ha ka ying ka bala shker tang digisej bat tap da ka tin ba malumala bat ka bom shangai ka basngau khya ban yo sngo kalong ba kane kalong ying kala dei ban yo ya ka ying baduk Henry la pendu no ya ka bat ka deiru banyo ya ka boarding electric Henry la pendu no ya kene ka jing pendu ya kiti ki jing mentoi na ka sarkar ka te galong kumi kala kren ha ka por bala island ya ka ban kren ha ka por ba penlong ya ka jing ilang kurku kurdo ha phalau jong te ka yeng ba thamai u Dr. David Lengdo ha ba ai jing kren haswa ka jing IT ya kene ka yeng ka bala dep ban pensina u laong ba kam dadon kam yeno ban long ki beriuspa ban le ya ki kam ki bakrau Henry ka don kam ya ka jingdon ka donut wat ka mensim ban sekri da ka bawla pen kan mau ya ka wei ka kon ka baw pule ka ban napadang ki kon ki ba bon ba ki baw pule dei kane ka bala penjau man ya u ha baw pule bat kata ka de ka kon ka bala tho sipang ka wei kri kun thei ka ba yarap ya ki pai ba barit baria ki ba pang ki ba shitom bat ki ba duk ki ba jenjar ka bala tip kum ka Mother Teresa ka ba ka perthei baro ka wei ka burom ya ka jinglong jongka bat ka jing IT jongka haga bolong bag jing penmi ya kene ka khubor ban pen i ya ka jing pensina ya kene ka yeng kalong kum nga jing ai nuksa baladau Dr. David ula ban le ki weiru kila ban le lada ki don mensim ladau Dr. David ula ban kener jingiram ki weiru kila lada ki don mensim ban kener jingiram baladau bleu penla ya Dr. David u bleu penla ru ye ki weiru bat ka badon kam kalong ban bu ya ka jingkit kli ya la ka jong ka imlang ka salang hagene ka sngi ka bla IT ya ne ka yeng ka thamai sha ka yeng ka sem jong ka kong toira warjri lai don lang ru ba pateng marsing ubri president ka seng Confederation of Riboy People ubala penpau ya ka jing sokhya halor ka long gaman jong ne ka long yeng long sem namar uyasa marjan bat kene ka yeng bat ulalej bani sim bentalang ban yak men lang halor ka jingyo ya kene ka lat ban kiu yeng thamai na ka yeng trap ka ba jot ka ba pei sha ka yeng thamai ka ba paka bat ka ba itanan hagane ka sngi lai don lang ru ki nong elam jong ka sning People's Front ki ba kenthop yo ba kit Dorius Dikar ubri secretary uba BL Mopniang ubri dukhat ka UPF utemen masan SR Bina lembat kiwei lấy ấy mà cái gì mà chọn nó sống muốn đơn bây giờ ý muốn đơn bật bách mình tay văn ý rất tốt để biết khi văn cái gì à ngày do các cái gì lại hệ bá em cái gì ngặt của mình không bao giờ là trong không lấy chỉ muốn rất tốt để biết và khi là ai nhưng vì em á các cái gì khi là ai không lấy chỉ muốn không lấy ra răng ngộ khi lăng ba biếng các căn cái dâm mặt nó rất lang là Yaki paramarajan kumapi yelade. Kani kade ke kaba kalong bre man bre huni kisni kaklat no panle. Bat ikan mau
tangi itu kita bagi kita cikai ke jong try jisu ke bang lada pi tangi be jong pi anong ayu walau pi ai tangi ba ai pi anong ayu kata kadai ke cikai ke bang ni kom ki bangai kham tam kom ki khun kristan kham tam gide ban sotu ba ke cikai tanrai juga ketien belai kelong bangin kener ya kita kipedon kam kejing yarap para berium benai kipalalit hagabang iyo wan play ka way nikiyen hangte ha umsaw kruan ngalong ba kam kadai bangi hapan long kiperuspa bangin le ike ka bakraw da ka pafikan mau dia ka jingwan chong ka way ka agnes kata beriu ka bangi kerteng ka agnes ya ka belatip ya ka hadin daga Mother Teresa ha nongba West Bengal ha Kolkata kawan tengsan tengka pagasan tengka ka jongka kala tray ka mission work kala shim ya ka tugajan bankop ka jan badan straight blue bakalayat ha kaleng ka nongba besar Kolkata bantek ya ki bapang nyong tole bapang nyang lengkop ki breu ki bakhen ki baprom Ibrahim bisa eno ki krulung ki kena bat haba pi puli ya ka biografi ke jongka Mother Teresa dei ngalaban ong ba ka dei tangkoi na ki kot ka banga puli ka papenjau mat yang abat kat banga nang puli ke story ngasyam ba ki umat dengan ki jau bruk si bruk bakata ka dei ke jing sisha kala ma pir pin puli ya ka pin shem bala vidon ka do anun bantroi ka imlang salang ke jongpi Gimdan hang ni ban bos, gidan hang ni walada kidan ki media, kiba wan ban sim karpang ya gani ka iu ban report ya gani, kadai ban penpau sikui pat balada ngala ban le, piru pila ban le, kadang ngala ban kner, pila ban kner, lada ublei pela enga ublei pela ipiru, kadai kata gimdan hang ni ban kern ka spa, gimdan ni ban kern ka lap, gidan hang ni ban kern kum ki breu ki para breu ki badon ni kemensim ne bong hagaktin nong way sense of responsibility lani kata kar perkap perdan ki badon ni ki jingkit kli ladang idang don ni kata kadang im kata hangi ngingit scam bangi la bende ki bakrau hagani ko pong pan pau ko brom baro show try kan ra o bala pela ingi ko Umsning People's Front ringkat ki members batray stom habreng di jongi bantray ki imlang salang bat ngingit bagi nang la ban knes ki wei pat ngakwaro ban kren bakani kamdai ki jingla ke jongi ban ya baro kedai katu ni ki yin ki bangi jet naki spa teli ki hajar teli tang kawai bat ki phau hajar teli kedai tang kawai ne ar teli te kata ka ni ke ka bangi le ha bangi kler i ka ti ban yarab ino ni hap ban yachwa ban pechwa ban yechwa ya ka history ke jongki kumno ka long kumno ka man but hanta la da ki long deserve nila penyerap yaki omnya baro den margata ki padon kam ban yerap eka katla ni persyang la jong ibor bagata ka de ke ka bangi troy ke imlang salang ban troy na menta ka bha ka miat jong ki mensim ki bakodor ni kata akan paru ifi baro wa pinang doai yangi kum yanga tu nong yalam German jonganika Umsning People's Front don kat ki dekot ki jongi bat paro ki mensil makodor ki himan ki para ki long kne ki long pa ki kun samla ban doai na mentak kapha kamiat jogi imlang salang ke jongi di kapurom baro apin pau so try kembra banga alut shu ubreu udei ue ongaktin ublei hame hi atrai hame ngapen pau bang ai ke burom bat haga di kapor kamdei ke burom juno junuru kene gede burom jong uplay bat burom jong ni kalong yeng bat kata kalong i kong chora warjri i deserve ya kene go uplay ai kene uplay i ke piam ne kapor pieng pi chao ki mat nga soto i ke donut ka ba plu jong pi ngalaban ong ru sibenta idan ru kejing syakti idan ru kejing leran idan lut hapo jungi henry kai ba tolong i ba yeng ban kren
kini tanggawai bagata kalong kamen sim skongu yo play bo play wala pai bat kenal kani kasni ban tan kenal ye pi kayeng kesem ke jong pi bo play ukra palat haga jingem jong pi bo play u e palat ye kamen sim ke jong pi na margata kapadon kam kalong ba don ke bro don kaman IT ban shakri bhayo play tingi ai ke brom bro show play ba dia bro kamen sim ko dol budan brand jing ni kapar ubrain korkopi kublai shibon kublai shi jarmo Dr. David Lengdo ulayo bandiarap ya kita giing sya kilongjing kibaduk tenaga liang jong keseng nia dolang asenda jong i Dr. David baro sikata kila abanong kipaita bauseng balang ulia inbol ke politik tenai kamper namar ile nama taga babha abangi ubreu ubayaj kalenti ke babha inhap di bandiadon syata bandiadon lang Dene tagarau nagalia ke jongi ngidon hasanda jongi Dr. David Lengdo abedeu bat menteri namata ka imlang ke salang nagalia jong keseng ila sakhi ya kikam ki babha ki jongpi agadong magatain umsning konstituensi bat apo ka thamri bhai pro koi nya nila banong ba nyar manioi ya auto bro upadon syai ka mensim bandiarap ya kibaduk kibakardu kamta magini gisi kibamanta nga balay nga kren agini gisi namar gani longing kaya jan bat kaying kabasa mga ngatip kajinglong jingman jong gani longing lada ki posnam isa hagdaging kabajot kabapay mdano papay mdano malay mdano disi papay ya gani longing kumba iya thulilay wat kaskiling kabaylayo aru ila siya reject Di sakran bahama iya badai bagata regalayo opan selok bati mdan bapai mdan bakmi harai manda kasi kalong kum gaji posneu ya ini trying bayo ban priangkat kene gaying kaba we na kiru rongba ula ai sobha lagi kitigi basubon ki jongu syaga ne galonging kene kade kading sarong balangban kita ki samlarongda ki bayu ijgai la kabanta kilongjing kibaduk kibakardu kibadon kam sisa ya ka jingirap den degalau ni nagala kaseng yuwa nagala kasi bansaki ya ka jingpli perda ya ka ne kalongjing kabayui balaslam kisong haga jingjenjar haga jingkardu kumalong bamdan bapai ndon bakmi tingin ngai kajiya trailang bat i Dr. David nang ni Syahmat haga baydul bat kajiya trai na banta kipaipa jongka umsning konstituensi bat aga thamri bhai bro koi kibron kam sisa ya kita ki jingrap kiba kide hok banyo numaragi lagi si yoi kibron kilonging kimat agi jing kerdu agi jing jenjar hamre omdon bapai omdon bakmi den dagadau haga lagi janbit idap da gaji sokuman kabakhrau kaba yoi ba kali kalonging kalayo ban pilibat kalayo bandung bansong lalu menagasi ya kani gaying ublay gajing sok unan rengkat bat kani kalonging bat kunjuru bat i Dr. David ublay udang ay susu ipi kamet kabakoy kabaklay bat unang te susu gajing kerku babinangla ban kenal sikiwalpat ibadon kam sisaya gajing rap